kubelai ya pi baro ke video mata ka sengi ka de ka khubor ka ba kerke ba ka ba pi baro fiton kam ban pej ban laj na ka jing ban laj na ka jing sha thok ka ba la ban plaj im ya pi ne ya kita ka ba ik bathon jong pi na ka jing sha thok ka ba jur ba ka ba sapriang dangshan perkar pi ba pi yo ya ka phone call na uwei ubru uba kami lede bodi u police officer u police IPS omduna ya kata but u yatho ya pi ba pi ne wat kita ki ba i bathon jong pi ki don ha kata ka mukaddama lani ka kies ka bajur ba bar ki dawa ka pisa ban khoj ya ka kerteng jong pi na kata ka kies kini kinong le scam ki pedan kam da ka buj ka ba short he ba ban thok but kala dei ka por yangi bangin kran shphang jong ka ni ka banta ngamut banwan ra ya ka ni ka video kham hadin Henry habang perkhat ya ki jingjia ki bajia kha hagani ka sngi ka perkhat em yo dir ka por kumta ka don kam yanga ban ya tho lani ban pun sngau tho ye phi ban ai phi ya ka jihi kai khanang ba fila ban laj na kita ke jingma lani na ka jing nutsat ani hang ni ka long ka rukom ka ba ki trekam ka jing le thok ka ba jusdang da ka phone call ubriu ubadon ha ka wepat kalyang upen pau lani ukam lade kum upulis ubadon ha ka kardan ka ba kham he teng ki keno ba phi don khti ha ka mukodoma thok let's say ki ong ba phi thok ya ka we ka bang lani file ya ka we par ka kam bomman ha ka liang ka pisa tengka fithet ya ka ne fithet ya ka tai ba fila scam ya ka we ka bang but kata ka bang kala I complain persha ya ka kerteng jompi ki don pat ki we pat ki por ha ka ba kita kinong thok kita kinong scam ki target ya ki dekhot jong ka yeng jompi teng ki kam milade ba ki don ya ka ta ka copy jong ka ta ka FIR kila ban sen ya ka hapo jong ka WhatsApp number jompi teng kishna ya ka fake account ka ba de ha ka kerteng jompi but ki sen je phi ba langba jong ka ne ka bank account kilap ye phi but menta fidon hapo jong ka ne ka kis kishna ya ka ta ka FIR ha ka ta ka kom pelong thik kabadon ya ka kerteng jompi kabadon ka ta ka kis number kini kinong letok kitip ya ka kerteng jompi but kitip ro ya ka kerteng jong ki bahayeng hasem jompi but kala ban penlong ya ka jing berngem jong ki bakan long kum ka jing shisha ngani ya thoi phi ya ka we ka jing itho khana ka ba jia shisha but ka bas ngausen eba ka bala jia ha ka we ka long yeng ka we ka temen ka bala kham temen ba ka bala tlot lupa ha ka jing long temen jong ka kala yo ya ka we ka phone call na uwei ubriu ubakam gilade ba ude upulis ulaya tho ya kata ka temen ka bapli ba ka khon jong ka balik pule shabar jong ta snong ka ba ki don kala don hapteng jong ka jing em ta kala shakem haga kis khai briu kani ka khubor ka ba kum kani kala pen kendit ya kata teman ka bapli bat kata ka khubor ka long khubor ka ba lakta ya udot jong kata teman bat ka bapli hapleng jong kata ka jingpang ka yo ya kata ka shock bat ka khat no shension haba ka yo snau ya kata khubor kani ka port ka ba kita ki skama ki not banle klem ka don ka jing isne wat rung hapo jong kata ka jingrem jongki kini kilong le scam kilong ki ba start ba haba ki phone ki phi kila ban kali phi kumni shano ukhon ju phi udon lani shano ka khon ju phi ka don lani hatu ka khon ju phi ka don hayeng ki dang wat ya ka jingtip na phi ki persang ban kali ya kum kini ki jingkali khnang ba haba phi phla haki kin yo ya kata ka jingtip na phi but haba phi jubab hok ya kata ka jingkali ka jongki hangta kin trap ya phi but katakan bu ya phi ha ka jingma kumba ka jia haka tu ka jingi tho kana ka bange tho bi menne ka tu ka temen ka bapli uta unong le scam ukali na kata ka mi shai ka khon ju phi ka don kata ka mi bapli haka jinglong lui jongka kaya tho ya uta ubru uba kami lade ba udi pulis ba kalai ban puli sha Mumbai hangta uyo ban trap da kata ka jingshisha ka ba kaya tho yo kini kinong le scam kishania haka jinglong hok jongpi ban pendap ya kata ka jingduna juki khnang ba kila ban penkela ya ka jing ya tho khana
kham shajangai ban penlong ya ka jing berngam jongki ba kan sngo bakalong ba shisha kata finang kren kata finang ya tho ya ka jing shisha kata kinang yo ya ka jing tip bar kata ka jing lam ler jongki kanang scam ban penlong ipi ba phin ngai ba kata ka jing ong jongki kalong ka ba shisha kidon katu kat ni ki ba hayeng hasam jonga lene ki perlo jonga ki balayo ya kum kini ki cai phone call na kum kini ki police thok kani kalong ke FIR ka ba lashna da kini ki skama hangni hapo jonga ni ka FIR ka ladon kata ka story ka don kata ka kerteng jong uta uba hayeng hasam jonga pad hadin nang ta ki sendro ya ka we ka passbook account hakaba ladon kata ka account number bar ka don ro ka kerteng jong utau henben jonga hadukat ni kila ban thok kitip lut chapang jongi hakawe bar kaliang kila ban phone ya phi kitip ya ka kerteng jipi bar ki ong ya phi ba phi don ha kata ka case kin sendro ya phi ya ka video ka badai ka video jong bakile ya ka investigation ya ka case jong phi बेटा देख पहले तेरे ये केस का यहाँ पर इन्वेस्टिगेशन चल रहा है अभी के अभी मैं ऑफिसर से बोल के तेरे केस को जस्ट ऑनलाइन करवाता हूँ सीधा हाई कोर्ट भेज बताऊँ ठीक है जब तेरी अकल ठिकाने आएगी तो रुक but haba pipe ya kene ki video i hisha bakidi ki police but hangta kila ban trap ya phi lada fikngai ya kata ka jing ong jongki menta hangne ki don katto kat ne ki jing tip ki ba kongsan ki ban yada ya phi kat kum ka an om don police uba na ka wepat ka jaka lane na ka wepat ka shnong kala bandai ka state kala bandai ka district ki bala ban wan sha ka jaka ka bapidon ban kem yapi lada fidang ti ha ka no ka kam bi an ki police nabar jong ka thain ka bapidon kim la ban shuwan ban kem yapi henry ki de ban shim ya ka jingyarap jong ki police jong ka thain ka bapidon kim la ban le ya ka klem da yo ya ka bor na ki local police ka bapidon ban hang ne ka don sa ka wepat ka mat ka bakongsan lada u officer u don kam ban kem yapi shubo menta file ya ka ek kam ka basnyu bat kita ki officer ki wan ban kem yapi kimla ban shu kem yapi kumto klem da pen i ya ka warrant of arrest ki di ban pen i ya kata ka hukum ba kilayo ya ka hukum na ka sorkar ban kem yapi kan mau ya ka nega shisha baki police ba shisha kin om phone satya yapi kin om berngam yapi bat kin om pan pisa napi kumta la yo ya kum kini ke jet kol kade ka dak ka ba shai bha baki dei kinong le thok mentangin poi syakata ka banta ka e ka bangi de ban le la yo ya kum kini ke jet kol ka banangkong tu long phi ki ba jai jai what snow shifting what I ba ki ten joki kin penteng yapi kan mau kane ka de ka buit balashna ban pressure yapi kabaar what I ya ka jingtip shapang jongpi lani shapang jong ki bahaya ngasan jongpi lada ki kalipi syai uta udon lani syai kata kadon what ya thu hok yaki kham tam lada ki what jingtip napi but hakum kata ka banta fila ban kali na kita ki polis na phone nya lani na ka police station phone nya fila ban biria barki ka thong ka long ban khangnat yaki ban lum ya ka no ka jingtip ka basisha shapang jongpi ka benta ka balai la yo ya kum kini ke jai kol penti ut sha ki police station ki batan hajan ka thain jongpi bonsen kini ki skama haba ki phone yapi pechwa ya ka number phone ki lada ka dei ka phone call ka bawanna u khandai way ka bapan i ka dei ka number phone jong ubriu na po India bateng ki phone na po Pakistan lani na po Bangladesh nada ka phone number jong ki kastang na +92 ka dei na Pakistan lada ka stang +880 kamut ka dei na Bangladesh bat ka bakham kongsan nalor jong kini what transfer pisa what lada ka long kumnuru what pha pisa yaki kan mau yakini bagi polis basisha kin om dawa pisa satya ban siu lengba jong ka phone ban pun khoi ya ka case ki jongpi kinom le yakani dalilero khaddo akwa ban ongi phi snoba wadam ngat ha ka khti jong kini ki skama
tolong pi ki ba husiar dada de khamtam kita ke be ki ba thon jong pi khnang ba mangkiru kila ban like na kene ke jingma pensa priang lane to share ya kene video shaki perlok jong pi maham ya ki perlok jong pi bat ya ki bahayeng hasan jong pi ban yarap bat ban pensa priang ya kene ke jingtip kini kinong lek kamsnyu kilong ki bom salia Henry daka batip ya kene ke jingtip ngila ban like na kakti lane na ka tersim jong kini kinong lek kamsnyu tongin yarap iwe ya iwe pat ban yada na kini ke jing shathok kublai shibon ya ka por jong pi ba fi pe ya kene ke jika jangam tagasi bat to long pi ki ba husiar bat to pen husiar ro ya ki perlok bat ya ki bahayeng hasan jong pi ngin sakendo pi ya ka pat ki video tat haru por bye bye stay safe